Khur naga Khlem jong nongsan Hima. Khynnah ilakar Taekwondo Training Academy Kilawan Rak Borami Kejela Takma Takma haka First Indo-Nepal International Taekwondo Championship 2021 Kablalong Varanasi Uttar Pradesh. Ya kini kelempong ilakai kabla sedang nadu arpnyo terik adu laipo terik uno pra jong senam arjar arpway lapanya da Taekwondo Association Chanduli balka Uttar Pradesh Taekwondo Association. Kini ka kenhon kala Khur hado kadwe tili kita Takma kiba kentoh be sautli kita Takma kser arli kita Takma rupa basantli kita Takma renong. Habai Khlem kino tok kubor kini ki Khynnah kilapan pau Watla kilawan rak bura meke jela Henry kem shimlayo Jingïarap AA na Sorkar jela. Barkila haban penlot hina lade ya ka bailot baisap na kamta ka tiklempong. Te kumta kila kentu ya ka Sorkar jela. Bakan ya rap lem haba kilet pen mi kemade ke jela syakil lempong ilakai paper. Ni kum naka taekwondo team mo Meghalaya taekwondo training team te ngiwan hangni ban keren syafang ka lumpung ilak ka bangila adap bangila wan yeshimenta na po UP kadika first Indo-Nepal International Taekwondo Championship te ka ngi lawan barok ki players ki dei khatwingot te na preng kini khatwingot ngi wan rak medal shiphangot te southly gold medal southly bronze but earthly silver medal te ngidap rak jisu komen ka bakhrau but kumjuro ki bahi ngasem jangi ai jing khuble mo ya kayin kasem jangi khamtam ba kila krishan ngi kila ai mesim ngi nakapor shakapor markapor hi ki baju yai krishan ngi te katno ngidap rak jisu komen te bat kumjuru aku ban ong ba ngilit represent mo ngilit represent ya ka jelahi ya kan di ka Meghalaya hi te ngila wanra ya nom ko buram khontam kan ngidap da ka jing so dan buram mo ngila wanra buram ya ka jelahi barak kowe ka jak bandu hi te kumjuru nga suban ai khublei ya ki MLA ki la kloi Jingïarap ini Watla da iba khendiat ru kala long ka jisumu yaki kum ye ba sanbor shulai ba adalbat nongrom nangta ba elhek nangta I Mohendro Rapsang Ernest Mauri ki bala kloi Jingïarap ini na ki individually mo kila yarap te kila ki ai ka jing khublei jing songo ikiru khamtam te but kumjuru nga kwa ban kren kwa ban ong ba nakaliang ka government te ngim ka ngimyo sponsor na ngimyo ii mo te ngialit ngi pelut hi but ngi hap po ka under Meghalaya Taekwondo Association tambah kani ngilit na ka club jongi ngilit ban represent ka jela tambah kani ka championship tingi shat lit kum to in different fields no hakimi kwe kilempum te ni kerpat ba nakaliang ka government kan le AA kan itu kan Jingïarap mo yangi 16 team te napo Nepal kiawan hado 65 players something te ka team napo India kadi 100 team ba lockdown kunto himo 2020 kunto te it's a big challenge ba ngimla ban practice ba ngimyo namar ka Meghalaya ka state jongi ro kum sha ba ngin let mo ban practice when namar ka jongi lek khamtam kadi contact sports te ni Jingïarap ban practice kumtung teng hakto por lockdown pat ngi share practice hayi ngi share le kumtu hayi te gila kumtla ada sha ban let practice ban let club ban room shop club te ngila ya let ngila practice hi kumtu kat bala long kat ngi sham jing hiru nomor ba
hang ni ngi practice ka gimdan ka proper facilities mo ka proper club gimdan mattress so gimdan ngile sabar ngi hap le ka mat te ngi hang ni gimdan te tamba somehow ngila ban manage ngila ban le kai bhang ngila ban